Blay P Baros ka thup khubor jungi ka dan boss ko media network. Kimat ke bakong san ta ka singi kilong. Samno ik scholarship hapo Andrews ni dawa ke HYC. Le tamasa king ling umunti rangba hadan umyam. Raikot uba Hubert Palyar ban thom na phang ke kijing e. Ban enyai beteng ki sanseng ban dawa ILP bat penrung sin khasi haka khnet batha. Tementai ne phaj ki khubor ki bakham bania. Rengkar berki samla pule na ki college ka jila ka seng bhalang Neutrep Youth Council HYC hakalai tarik unai wing kila kerpa di menteri rangba ukon ke sangma bat di menteri puli puthi balak menrumbui bagi dei ban samno ki scholarship by ban shabaro ki samla pule jangka jila. Usamla enlang sawian education secretary jangka HYC ulaya thu haginong tho khubor bagi samla pule kilai kendu bon ki jing e ban penbiang ye ki jingdan kam jangki haka pule puthi nakadaw baka sarkar kala penslam ban sam ki scholarship hadu kini kisngi ke HYC kala aipor Henrius ngi ya ka sarkar ban samno ki scholarship shabaro ki samla pule ka jela lam kumta kan sa penlong da ka jing ki nakabanta ki samla pule Isngol ngoro ba nakaliang kasang isngol ban penparo ya kata ka jing bitar babalay nakapor nakasnam day mangingihap da mangihingihap anwan ban rimanya ka sukar ban pelat ya ka scholarship ada gibay gistian ki pelat sam kanu ka jingdawa ki pelat da ka kumbuju pelat bet regularly rangi ngolingo par bahagan kestin ke jungni ada ngimsim ban wan semet ya memorandum ada ngimsim wan man keduhi kalong ka baya banyu ka scholarship kanehi ka penpau ya ka jing bumsim kya ba ekta failure hi jong education minister kamtam but jong sokar MD hi borok bai ba kimsim kimlang concern ya ka issue ka bai dei bat hikna pule Menteri rangba ukon ke sangma hakalai tarik unai wing ula ple ka tamasa king ling hadan umyam kwan kabanne lai sngi ya ka ba kila jer kerteng da ka rising sun waterfest arhajar arpoar Kaperton sipai ringko berka sarkar Meghalaya kila trailang ban penlong pat ban penwandur ya kani kata masa kingling kum kawai na kilat ban penslur ya ki kamele kai haki palba bat ki samla joga ni ka jela Lakmi lenti bakin don daki hajar ngut ki briu ki banya shembenta bat ban petka ya kani kata masa Kino penyat kila kre ya kabam kasa ki jing penmelan baharu kom ha saudong kadan umyam ban kring bat ban penberngya ekipat ba na wan petkai Haka jing kran pli, Menteri rangba ulong. Ka Meghalaya ka don belai ki jing ai bakan sai jo kamariang. Ka jing ithiang kamariang, ka jing iskun ki wa bat ki kshat, ka penyap bit ki khmat jong ki do li do yong ki ba kiu ban wan jong kai, ya ki lum ki them jong kan ni ka jela. Ulong ru bahadu menta, ngim patla ban pendon kam bat ken show jing mentoy na kan ni ka spa ki ba pau, haka dur jong ka jing ithiang kamariang, ban ken tiu ya ka yo ka kot jong ki pat nong song snong ka jela. Uloong ka sarkar ka long ka bakloi ban kersane kini ki jing penlong ki tamasa manusnam ula kuntui ki riu dan sap ban thau ki lat ki lenti bakini ki jing ai ka mariang kinlong ki kabuk siar ban kentiu ya ki kam ki jam bat ki lat ka mai ka ji katkum kani ka jok ka bamenta ula penkut ya kani ka jing kran da ka ba kuntui ki pat ba ban penlong ka Meghalaya ka jela ka ba ithiang tam ban kring ya ki nong jingok kai perthei na baro saudong ka perthei Uba Hubert Palyar, uwe na kinongele kay kruat kiti arm wrestler papaw nam kajela, ula raikut ban mi perthei sa shisien, ban ya kun biang haki lumpung yakob, kiban long hari Iran bat Turkey, haki banai per usnam banwan. Uni urang ba ula penpaw ya ka jing ngosi ka bajur, ba syam lawan ra takma haka jing yakob kruat kiti kabala long dangshen ha Turkey. Habaya kendo berkinong thok khubor, ka kurem jong u kala batai ki jingmut jing perkhat jong u, namar ba uba Hubert Palyar umnat kran bar usai kulut kishkor, ula penpaw bana kadaw ki jingya pher jong ki katu kat ne teli ki kendon haka lempung ya lekai ha Turkey, syam layo ban khurta kama haka te ka jingya kun bala long dangshen. Ula kentui ki palba ki ba id ka jingya kun krawat kti bandum jau mensiem namar ula raikut ban sei borba laka sap kapong kabut kabor ban sedang ban pen kre bha ban jana yala de hakijing yakop pandangwan Kami mencuba ya kublai ba ila ya ki pai ba pelaya rabi ma ki po belada bayo Malaysia betasya sepo international ti kadang kecing susi hai ba ibna banyak kai bahama lembah kata kecing bakala kecing ihi betumpra ikakti kecotala
ti ka mate long ni idan ga jing sitam nam la ban lo kata kan pengin community dengan kalaf ti community binyora ti ga ti pakla ga jing i tempat tahi ti orang hana ba ipat mat mati na ki pai ba ro ba kinom sui ema kinom susi ti ikan baru ba next year in the year ban let yang suara ka ka jing jong ti orang ai ku beli baru beli shipun Kakenhun kisan teli kiseng bhalang hapo kajingalam ka Neutrap Youth Council HYC hakalai tari unai wing kilai kundu usumbut menteri rangba ba prestun tensong halor ka jingsa teng ban pentre kam ya ka inner line permit hapo ka jela ban penrungru ya ka ketien khasi ha ka khernet ka bapra jongkariti senshar kari India halor kani ka jingdawa ILP ka yeng dorbar thauan ka jela kala menjur lang ban dawa na ka sarkar India ban pentre kam ya kani ka jingdawa joki palba ka Meghalaya Habakran sekilat pathai kubor usamla Robert June Karjarin Presiden Kaseng urai thu ba ka jingdawa ya ka ILP berketin khasi kamde ka badang menta handrei ka de ka balarim shwaban thaw ya ka sarkar MDA walada ka sarkar MDA kan kutno kini kiseng kindang yai beteng ka jingdawa na ka sarkar jela pat sarkar India ulaong Ukraine tang menta kam semdi ke isu ki ba kadang sa dang menta mereka ni ke isu ke balarim tinggal ada peran saya kiba ke jingdawa LP kalau ada haswa ba ke MDA kan wan but what da ka MLA ka lakon no ro ngi haban peteng ben jadi ki bat mentaro ngi haban peteng ben ban pressure ban penlong ye ki agitation persya ya ka sarkar India bat ban penbor ya ka sarkar Meghalaya ban wanra ya ta ka jingyaki ka ba kham khor la bang aggressive approach kanang ba lesing gila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya kini gijing dawa berjing anu jongi ya KLP ban ya ka ketin khasi ha karnet ka pra Pada kitu ki kubor lapoi ka bakun tar hadu bangin de syambiang kubli shibun